Hanai ka jingki jong ka bibi lengba ka jing syatnan jong ba arden mila basyo mai hato ka long nem pat ba ka ba shong long rem lada ka long ka ba shong long rem suo ba jong pi ban ai ka support na ka ban ka umiu klor jong kari lesila ban shempang wan mangaru balai ngayo tia namar kamne ka bentar ka jonga bangan ni syakmat ban kran halar ka ni ka subject jong ka reservation policy namar balai ngim kran ni namar bang rasyanya tuli ha kidong mikman kibang la jiet but say nala ki jong ki constituency kiba pair kiban pay ya ka bahang kamian ya ka roy ya ka par ban pay ru iki jinge kiba ka ri ba ka jai pun reo kai kendo kamtam karpang halol jong kani ka reservation policy henai ka ba slow si pat ba leno ki jinge shat ki jinge kaman ki jong pi ha kani ka election MLA ka ba nang shujo ya ka tanga kran what slow shisha ko mu pat ba haba job u candidate la jong mano bam kaman habale dutia dudam ban penjob badda ban ngai da ka kajing kami lanti ke jongi kalong habang jet yo MLA habang Nongkyrshan yo MLA baun pek kajing wat jongi kalong baun pek baun get ya ka kya ka sham jong kari bar ka jat mreu bat ya ka constituency ka bo mi kaman hanrai ni i ba kini ki si ke mamanta baro kita ke MLA kiba parta ban ket banda ban ba ya kari bar ka jat benreu kisrap man panban lesi ma pin bishar kai gijing mot jong gani gijing snap jar hatu ya kran ma pi hatu kila le ya ka badai na ka bom dai ong pai ba kai ka bagile kalong bagile ya ka bom dai da shisha kaktin ba ka kam shim le dai hatu katne ka kiwen gari kasi ba jentia hatu katne pai ba uyam uot ulanyar uyam khang na ka banda kalawai ki kon samla hanai jajar manan kam snap kapor kala dawa badai ban penkalano ya kani ka reservation policy nabar bagi kon samla kasi jongi manta kinene kio kinene start hakim yang bagi benda baro hanai ka kam ka jab amdan nabar baka dan kajing bakla nadu kapor kilong shua kinongiram kibe e kijongi da ka borong